ka jinge khi jong ka kanhon MCTODA kala nangjur shushu hamauring kneng henry ka jingja ka bas ngautriam kalong ba wei nong trai ba he jong ka company ula berngam thma pen ya kinong yalam jong ka MCTODA bat kani baro kalaja ha ka jinge don lang jongu Deputy Commissioner DC ka East Khasi Hills kaseng san perthai ko Nyo Trap National Awakening Movement ka khanam kalawan tuklar ya kani ka kam da ka ba pen paw ya ka jing persha jur halor ki bor penyat ya ki jing e jong ki nong nya trok kani ka pen long ya ka kam ba kanong ka kam san perthai ka baklan Ila yo banwani kendu ya di dekat nong yalam juga MC Toda ta siang ni pemor kreng kajaka ba kila pelong ini kacing ki bal kumangi la ekran ini adu pasdang hadin katu ka jingsha bom jingsha tit jingsha setir gas jong ki pulut kila le ire kam le si ka jing ptha jong ta ki bahlor ki jong ki amar yaki ki bahlor ki jong ki pada la penjai ki ba kham halor ki jong ki bare ki terai jong ki cement factory badi kani lembak ini ki jingyo i jong pa ba ubun balang berten man berngam ya ki dekat jong ka ni ka sosial hak jing don ka jong DC ber SP tingin ong sum nak ta da no leng jong i ni penrem ya kani ka jing don board jong sarkar but let's say ka jing kam yo presiden jong ka association ka jing tha jong tu bateri nong tri jong ka cement factory mau ong teng dia kacing yalang ngan sepak kem tu lah pak kem ti teng kini kiki borok perwara kaca sosi apa tek lakam lani ban ai kenu ka notification te kumbang ila ekran bagi dekat jong ka usian ru langi puli ya ka notification bela penmi hang tur ki klem tho hi ba kani kan trikam tanga meghalya bat langi ya sak central act langi ya sak central act langi kita ki kendon ki ba let's say kumnu ban bu renti jong ka kit ka ba kan syong baik kat kum ka dor naka origin state omde na ki transit state nak ta daw ka government of Meghalaya kala penmi kata ka notification kala bu kata ka dor babiang kini ki factory ki penkanya kata kai ka jingmut ka jongpi halor kani ka jingja hato ka company kadai banlong khle halor ka an ni karpa te phi ban pen paw ya la ki jingmut jongpi ha ki comment so ba like share and subscribe